Kaseng HYC nari Boy District kabade kawai na kiseng kabaju persyang bah ban ai ya kajing trailang bat kajing yakun persya ya kajing pur jong kajing pang coronavirus menta kasngi kala penherkrat bat bekrat ya kitrok kiba yang klem kam ha kawai ke petrol pom hajan nongpo kabadang hap hapo kasenong dihar hari Boy District. Habayo banyakran bat kihe nong ilam jong ne kaseng na nongpo circle bat kum juru na dihar unit kila itu bahadin bagi try nong peniat ya kene ke petrol pom ki jo ailat ya kitrok bakin yang hangne wat haba kila dep bantep peniang bat kiwi ki kam jongki sa kawai ke ba kaseng ke bitar kalong bakin ne kinong nya trok bat kinong but jong kite kitrok ki julek keleng ki dukan senong bat le sang keleng ki dukan ha kasenong dihar bat ha kasenong erpokon ro komju kumta nakaliang jong kaseng hadin baka juyo i nakapor ya kajing le bom sunyeu jong kite ki nong nya trok bat ki nong but trok bat kajing ailat jong kite ki try nong peniat ya kate ke petrol pom menta kasngi nakaliang jong kane kaseng hapo kajing ilam jong usamla Tony Shela ubade secretary jong ka HYC nongpo circle bat usamla kham tilang seliang ubade secretary jong ka dihar unit rengkat bat ki kat to kat ne ki khot jong kane kaseng kilalej ban bekrat bat penherkrat sendon ya kite ki trok da ka babu jeng maham bat kentu ya ki try jong ka petrol pom bakimde bansya ban peniang ya ki kali ki bawan nabar namar kajing ma ka ap ya kasenong berkathan baro kawai na kajing pur jong kajing pang coronavirus bat ha kaju kapor kaseng ka persya ya kene kajing peniang ya kitrok ne kiwe ki jat kali tang ha kene ka petrol pom henry sha kiwe de ki petrol pom bat ki chaka senong namar kajingwan po jong ki briu na keleng ki chaka kumna Assam West Bengal Punjab Haryana Maharashtra bat kiwe de ki jela ka ap jing ma ya kathan bat ya ka jela baro kawai nakaliang jong ka HYC di hari ini rengkat kajing senang lang jong iba Tony Shela iba de i general secretary jong ka nongpo circle halon kat ki jingdan lang jong ki member nan po circle bar kumjur i member na po senang jongi kat badan lang ane kapor kajingwan jongi hang ne kalong bahadin mangi i ya kajing yalum jong ni ki barjala ane jaka amar kini ki barjala wan hang ne ki dai patrok ki bawan na ki we pat ki jala pat ki wan long parking ne te namar kajing Q state jong ane ka jingpang meni COVID-19 te nakaliang jongi ngi sokya namar ba kadang jingpang kalap penjibit nawai beriu syawai pat te kumta nakaliang jongi hi namar habangi wan hang ne ngi wan inspection hang ne ngi iba kini ki barjala ki ya cha ne showroom ki kamron kam ya kita ki jingtha naka kumal tha dak sarkar ka kumandeng ki mas mat kumjur ban maintain yang social distance te nakaliang jongi habangi wan malap hang ne ngi laikan bat manager jong ka petrol pom hang ne te ya matai support hi kat ba ka jingpang kampat kampat duna na kaliang jongi hi ngela penbej ba kine ki trap kinwan hang ne tam tham tiang adin bagi dep thep kin hapun mi no nang ne jaka tang ba kan safe haya kan ka area ka jongi hang ne namar ko bagi tip menta ki don ru ki samla na pusno jongi ki tre po ne jong ne ka petrol pom telada ladang ngimla banle ya kita ki jingeda ngat le se kan mi jing ja ki basosi ne kin mi kes la shal singi te kan jar hi ne ka area ka jongi namar tang chu mi ki ne ki kes ni hapan sha na ha ka konvensul te na kaliang ka jongi kan thrai kan hasbun bangi na kaliang ka jongi hang ne hi bangin simkhia kana ma ki ne ki kan ka jingpang kan mla pan wan rung la ne wan ngat han ka sunong kaliang ka jaka ka jongi na kaliang ka HYC Nongpo circle mata kasngi hadin bangilayo ka jingpan ka ngilayo ka jingujor nagi pajba ngilayo ru ka jingpan jirap na kaliang ka dihar unit haga ba haga nega pom haga nega jaka nalor ba kidon kini kinong tre arngut plus nata kini ki kali ki bayeng parking hane dagi pautli haga nega jaka bat kabalong ka ba isaimet ka bat ka ba klemakor hadu kata haga ba kini ki dekhar ki bawan na ki barjala kum na po Delhi na po Kolkata na Bangalore pa na ki we ki jala ki bajengai kim syam la buram ya ka protokol jong ka sarkar kim syam la ki yai sharum shaneng bat ki bu ya ka kali ki parking ya kali hagane ga jaka bat ki lek jing thet cha du sa sata sa dihar na sa kidukan ba fer kum sa arkuan bat ki we ki jaka klam da penon kam ya kini ki jingyada kum ki mas bat kum ta terter bat kalong ga ige ba klam akor ngimtip na kano kadaw haba hadu menta ngasarai wat ki basa sanong kontong ru kila tip ha kumno ban sumari le defen pan kini gibru ki bayaj
haki surok he ki surok ba ki ojik man gas ngi ling ba ki social media ling ba ki newspaper ba kum tatater andre kim bana ba kim tbi ya kan ka kumno ban sumari lade ba kumno ban yada ya lade hadin bangi yo i ba ga jigbon jong kini ki trok ki bayeng hakane ka jaka ye penlong ya ka parking hakane ka jaka lagi pautli ban ngi iru ya ga jingsang makia kini ki driver ba ki handyman nakawe ka dukan sakawe dukan kram da yada ya lade la neklam da dengye ki mas bangong mene den hade halor kata kanong rem na kaliang ka HYC Umdihar unit rengkat bat ka jinge trelang bat kanong po circle nilayo ban belot ya kini ki driver baro namar kalong kum kawe na kalat ban yada namar gimla ban tip yo lese kini ki bru ki bawan nabar ka jela yo ki kitlang bat uknyang jingpang mano ban jenjar bat mano ban siam ya ka jingkit kli hato utrai jong kene kapom lani kita ki malik ki bade kita ki malik ki ba ai mare ki ban supply na kene jika kita kin siam ya kata ka jikir klik ka responsibility na ka manta dile se bai chan la radon kino ki bayo ya kene ka jingpang dei halor kata kanong rem ban ngemla ban namar ngem wat ka sarkar kamla ban penbiang ya ka jingdon kam jong ki bai ba te hadu katno kini ki bro kila ban penbiang ya ka jingdon kam jong ki bai ba dei halor kata kanong rem manong ka jingsingan ya ki bai ba jongi ki ba syong ki basa ha kini ki than ha kini ki jaka de halor kata nongrem ngila belot yakini ki trok barok hoj bakin yeng saki wepat ki jaka ki ba jengail ni kampaji na ki nong song snong manlai na kano gajingma kamtam ba kane gajing pang kadang kiu na ka we gasngi saka we gasngi te kane gajing be gajing im ta gasngi kam de e bong ba ngim sha e ki ban yeng ha kane ka jaka andre ba kane ka condition gajing long jingman kane ka perthai mata kadang long kumne kadang sniu kadang mi isngi de halor kata kanong rem berkenang nam ta gajing singan jongki bai ba ngila be no eki ba de halor kata kanong rem ngila yo ban belot plan ki tu ki kali ki bawan mene de ngasngo ban kenturu khamtam ye kini ki pom baro ki badon hakanong haki area nong po bat kumjuru hakari boy ba kin sobha ban pha ye kini driver hadin bala dep tap yang ki sobha bakin ya lek no bat parking no sakino ki jaka ki bakham singan omde hakum kini jaka namar kumbi i kane ka pom gade hapdeng jong kasnong te kalong ka jingma ka khra om tangi so bukan tu ki try pom bar hoj bakin sobha ban batha e kini ki baju thap phanyang bakini kali ki baju wan nabar ba bakin omde ban yeng thanang tun dal adap thap phanyang kila ban lek no kila ban yeng no sakino ki jaka ki bakham singan